Boleh fibro saya simpat kami usuk komen. Ye fibro fiba kerjaan bahaya kini ke YouTube channel jong badeng do todong bat gitu kiba persak bahaya ke YouTube channel badeng do todong. Ngai ku boleh fibro kami usuk basuk komen di fibro di mentah kami ketika kami sengi ublay mo di syua bangan puli naka kitab dung sirak naka nong ke bakat saw ba khatsan di ngakuan pasat jemut yepi namar ba hang ni ngan ong ipi ba balei ba ngisa long kum ni balei ngisa don kum kani ka jing perkhat lani kum kani ka jing sngotu ban sngo hok ye ladi ban sngo hok ye ladi lani ban bisyari kiwe babun kibriu ki perkhat bit banga bisyari kiwe lani banga that kiwe handrei kamde kumta namari ka jingle ka jingkam ka ba phili phim sngotu ti kamut hap bandon kisaki kisebut shua ba phi phin bisari yano yano ti ka jingle ka jingkam jong phi kamut omdei ba kamut ba phi comment sangto bangangan kungu yipi ngan ong yipi buon ki ong ha o ba methat prakasing ong namar balei ya ka jingle ka jingkam ko jong phi balei phi ating bandring baring video namar ba Pimyo ban lemon lada don banut bandring video badai kata namar pinya syong hakan dong kendong bat ka kentei brio te teng teng don ubrio wala don laki kun kikti handrei wan sayau wan pa kentei kendong kendong ya syong kendong kendong yo lemon kat bamon ti ban ye dikiat halti sengkin ban yo le kat bamon te kamut ban le kamsi kamsang kat bamon nang ta ban tu ban luti hayau kat bamon te de nang takadaw balei ba hap bandring video namar ba phim skotho lada hakisnong kitaw kadon ka an bat akisnong kitaw phinom not ban le kumta te balei pat haka jaka ka badai jaka pat ba phin ye le kumta ti namar ba philaya melendang bat kita kiba hikai yipi namar ki hikai kita ki nyop ki bahikai yepi ki hikai tang ban manto yela dehi bat ki penlengkum jingmut jing perkhat yepi klem jing syai ti dei nang kata katau ngan ong yepi badan tang kawe kabangangan ai kanuk sai yepi namar ba phimani ya kamar khai Jesu kamut mar khai hakani ke jela namar kimpat ngothu ei ru syafang Jesu balei ngan ong yipi lada pimpat ngothu syafang jung Jesu kamut nai pan nai duai nai kerpat nai ong ra atrai Jesu namar pimpat semla ngothu namar pipenlong mar khai pat yo Jesu udakhar nabar uwan uthaw sispa atli kidur Jesu bat ulatip baun bu udot arhajar undawan hakajalame karya ulatip lupa barok baki deki kristan takada uong bet arhajar juduna handrei pihak bantiet namar bapi ken blei ya kata kadur deina kata kadau ka jingbit hi kabam krun ya kejat benriu bat ka jingbit hi kayat katelep hi ya kejingmut jing perkat jungi bat ka jing syailam bakla hak kan yam nungwei kadi kejing bit jungi hi bat kejing bempule ka Bible ru kadi kejing bit ka jongi hi bat kejing bemperkat bat kejing bempuson ya ka Bible kadi kejing bit ka jongi hi te dei na kata kata ngan ong yipi lada piero ya ka ktin nungwei kamut pinang dei ki bit sniang ngan ong yipi namar balei pi bit sniang ba piero ektin nungwei namar ba kita ki bayaro ba kilong ki bastat ya kaktin nong wei khanang ban pensa dom sabit ya laki beriu lejong bat kin yo lemon kin yo bamon kin yo bam to ban thiem kat bakimon deina kata kataw lada pimpen kraw ya lakajong ngan ong ipi wat jukwa jing syai wat jukwa jing le bha wat jukwa jing khut hakani ke jala lajong hagipor ko mencuang adang kena ngayu ikat no karo kompanyat kaya bet ya nanti halakisnong kitaw namar balei ngikran na khatian na jong da ka jingi monjurlang da ka jingi sngut holang da ka jing ken jing dia ka babet pasai handrei hakum kini kipor ngan ong ngipi
wat shania haki an nong wei wat shania haki an thau briung nong ipi ka dei tang ka jing yalam bakla ya ka jat ben riu jongi hi ya ka jat ben riu jongi hi ngan ong ipi ngakran kum ubriu ubas ngotho ngakran kum ubriu ubas kam ka jing mut perkhan wat lada bonsin kinong keno kin ong inga ubiet ubuat ngam syamla lari lani ngam syamla don kata kajing sngobu kho ha kamansiam junga namar kathong junga kalong bet tang ublei ubatip ya kata kum kini kinyop nyop kinya jung kinyop nyop ngon ong ipi kinya jung uslap ba nyop nyop uslap nyop nyop uslap hapksi ki ong uslap boiksi dei nak tak tak kinya jung kinyop nyop hi kislap nyop nyop ba boiksi ya ka kli kan ong ipi kilong tang ban penbun ya ki kenyang jingpang bat ba penbun ya kata ka biong kli ban bayong ka kli te dei nak tak raung ngon ong ipi ba hala kisngi ha ka jing sya elam bakla unong mi unong hikai bakla pan unong yanga ukris lam ler kat ba yala di ukris sisa pat ulale ka ei pat ka babha lara piong inga ukris lam ler phi ki kris ba sisa pat de philale ayu ka babha hato ngamala hato ngakelut hato ngamyu isu hato ngamlat keren syu kumba phi phila syu ya kebum mi ki sentur wal ada phi i ka basnio hakmat ru phimnot ban ong ei ha dei na kata kata ngan ong i phi ban yaro ya kaktien nongwei ya kaktien pareng kalong ban telep ya ka jingdum hakari jongi namar kot lara phidei ha sarkar jela ha kitrat sarkar office sarkar jela ru da kaktien pareng da phidei ha pod sukonsel ba phi ong bakari ka kemi jongi ru ka da kaktien pareng hang no phinyo jingsai phindale yang to ukuran swiss was paramaki la keren siau dalit nong kendong kila ibeng bade nak takadau ba kham start kiwe ki jala ki ba penon kambet akaktien la jong namar ba haba ki tho ki le ki kam kamot kayat bet ya ranti ban hakani ke jalam ne khalayangan ong ngai phi dalile wat ju khmi ranti ba kan long kasen char ka pakhoj ba suba dalile ru namar ngila tip ba baro khoj kita ki bas ngustan kum balong had sukonsel kum taru nlong sarkar jela ti bun kibriu ki bas notho bakla ki ong ba bat ka pule bible hana bat ka keren politics kai ka bible kadi ka an ka ba phinom la banyali manu ru phinom la banyali Henry pila cha elam bakla pat haki balang kristan da ba kenya ka bible ne ba kadai kai phimot ba kadai kai halor jong ka jingle ka jingkam bar ka jing tho ka bible ka an ka bible ngan ong ipi ka jingyap kalong hala ka jing im bat ka ta ka jingyap ka jingi tiplem hi kam man toy hiru lara phi ak tang na ka jur karong ban jrong ban ak bha kalong leno ei ye phi na mar sisin kasngi kan tera ye ka donut bat ka man sim ko jong phi lara phi le ya ki eke baro ki ba pen ken ya ka hok jong ki baduk nga ong ye phi phim sangat saja halaying la sem la jong badai na kata kadau balai ba ka bible kadon ngan ong ipi dei na kata kadau haki jingle ki jingkam baro khoj ublei utip kham bahai ki ei da ka dur bat ka rong brio bandana jrong ngan ong ipi kalong leno ei ban ak baha tang na jrong kamut ladang apa tailot ya ki jing ya uriu ba ak baha tang na jrong kamut kan long ka ba mong sibon ba ban ya karan markmat leitan nai Henry kai ka ba ngis ngothu bat kai ka bang perkhat ka puson ya ka bala tho ka bible kalong thik ya kinong sansar hakni ki jala jungi kimla ban buri bat kimla ban thok kimla ban ong em namar bale bakila da ble dei na ta daw bagimong ubri bom jule umjumong bat ubri balale ubala keren ya ka jing sisa ngan ong pi umjuri ubri ubari kamot namar ba uting bale uting namar ba ule ya ka basniu ubri ubakrani ka jing sisa ba bale ba umjuting dari leiru
kata kadai ke jing sengau thu ke jonga balai fitiang bandring video ladang ring video balai fitiang namar ba phile kano ke basniu lada phimle kano basniu balai fitiang hakmat ki media pipen idur du ban keran ban khana ha lada don babu jengkeli kom haki dorbar jong kabri hunyu trap ngan ong yipi lajudan semua kata kapa kiri upat ba kin ai kiri upat ba tu mau pesong to ong mapi to bu jengkeli mapi lada kinut kinom nut kumta lada tang laingut saungut sangut babu jengkeli yau tau nong keran tang kata hi ulari sekendong lani unam pelong syu kata kumi kita ki jingilang lani kum kita ki dorbar badi nak takarau kai kamut start mau biet ki pajba tim balai ba kaja kumta namar bangi la sya elam bakla hakihi ni salong kum makihi pan deina takadau ti menta halur jong kai bor khot kaba ngapasat jengmut ipi tolong ki basian sian haladi ban urang ba udei urisot jong kai ngasam udei ukhli jong kai ngasam urang ba udei unong psa unong ptia unong yada yala kai ngasam yala khandau ko siap ti tolong kibri bos ngotho namar da ka ba phi yang rang ba sai simpan bat ban aingu aidam yala ubli tra khandrat na jirong pian ngan ong ngi phi sai simpat ublei undor kat pat ngi ladangi ngi ai pan krau bat ngi i yala ka jong ngan ong ngi phi yala ka ktien ka thliet yala ka jingle ka jingkam la jong hang ta hing sala ban rat khong ya kini sai te sai kum jong kibor jong ke jing yalam bakla jong no ri jong no ladang akren ya kata kamut babun kin mong kinong balai ba ubadeng ong ba ujisu di markai namar kut kito ki jing sna ya kidur hato mano batip ba ujisu di itu balai ngi athiet ikitu kamut la penlong markai kat ya kadur jong ujisu ki hindu kim mani Henry Kiburom ki muslim kim mani Henry Kiburom ki Kristan ki mani Henry Kimburom pat ti dei na takadaw ka jingle ka jingkam ka bapau shabar kamut ban pen i mangkarong ki brio banabar kitip kamba namar balei ya ka jingle rong barakhot ki ibiria ti dei na takadaw ngan ong ipi ha ka jingle ka jingkam judan manu uri urang ba uban keren marsi kentien kamut unia thu hok ukuran bet daki parsi Henry ubam sngau ya kata udai tang rubi namar ba balai usngu stat ya kaktin nong wei kat ba ha yeng la jong halai snong la jong ya kaktin tra la jong untip shu tedei na kata katau rubi kalong yakitu ki ba yaro ya kabanabar bat ki ba ben ya kaba nalayeng riubit kalong yakitu kibriu kibaya ro ktin nong wei bat kiba ben pat ya kaktin la jong riubit kade yakitu ken tede na kata kata ngan ong yepi lada kiwe ken bit yepi piru yala de hap ken bit kala yaki namar balei kata ka jing yalam bakla jongki kinomla banwara jing sha yepi namar kinda hakapor liksan tikin kin yale hikat bala ban keren yaktin la jong tang makin yo mantoy Henry ngan ong yepi kitang sula job pindale hayeng lu keren pareng pindale yo ofeso keren pareng ti tang kata ti ubrio no kendong e bayo bit net le hayeng lu keren pareng le ofeso keren pareng te lakur tat em pa pendap pomru hap ai bai shayo tu ubrio le ja ofeso hap ai bai shayo tu pion tekut kejing le kejing kam kujungi kataru ngem semas ngotu pa leja DC office nong kendong bom tip ya kata ka office jong nu officer hap yalam to ubrio hap ai ba syayo to pion bedonang tu kataru ka basuk kat ba ya ubrio betri sitam ya ukpana la yeng betri sitam pan kim sem la khenkor kede nak ta katau bele kejing jot kade kejing le la de kejing bom ngotu kejing bom perkhan kut kikam Lasya elam baklau plon baru Henry dakran ni kejing sisa kimong balik kimong namar kejing sisa ka ketang dina kata kadau ti mentangan pulia no na kitab yung sirak na kalnong bakat sao bat bakat san
Sok ubriu ubam lepam daka ketien. Naka lenong ke banangkong o ka dekot ke banangkong hadu ke ba arpun nyau. Bat naka lenong bakatsan ke dekot banangkong hadu sipau o hadu arpau. Ti mentatong ini sngap ini perkat ini puson. Suk ubriu ubam lepap daka ketien bat ubam don jing penrem pap suk ubadon kado nut kabam penrem yu bat ubam judu jing kermen. Kumno ban penon kam ya kaspa. Kamlong kabade ya uriu kapnap unyo spa. Bat an mentoy ayu kaspa kahajar ya ukwan lalot. Kenja uba kensiau daka. Kenja uba kensiau daka balen yala dia. U kensiau na kabanta kiwei. Hangta kiwei pan. Kinsa im pahu pahai daki spa jung u. Lada ubriu ule po wat yala dia. Yano unle bha. Lada ubriu ule po wat yala dia. Yano unle bha. Un om yo jingsuk wat na kispa lajong. Om don briu uba kampo jaj ban ya utu uba kunyum yala dia. Bat kani kadei kanong kaliang ya ka jingpo jaj yung u. Lada jarang kan ba ule bha un sule klem damon bat upan pau yala ka jingpo jaj habakut. Udai uriu boman ubadon ka khmat tang ban pej pihun. Upai lendet ka khmat bat jukhen briu yano. Ka khmat jong u riu lalon kam juhun ya kaba uladon. Bat ka jingle bamhok. Ka bapo ka pentelor ya ka mensim. Ka khmat jong uriu khapnam ka benut wat ya ka jingbam. Bat uju penduna haba ubam. Kokun topon kemen yala dia kat bakot la kabur. Namar ba ngan ong yipi haban sengutu mo. Kidon kikun kiba kikmi kikpa kibadup. Henry kiabe karong. Kwa mobile remdor. Kwa skoti. Kwa kali. Kwa kumbali karyam kabej. Keba stay kijan kibarem. Henry kata kamut kita kikun berong nong ipi. Henry das ngautu ya ka kaba kitamen kisneng kikmi kikpa kisneng namar bale haba kikran na kabanta ka jingbha. Te wat li wet habang kran wat la danga bunyaru nei wat li wet namar ba halor jong kita kamut pinsa ngautu hi kawe kisngi manta pidom ngatip manta pidom tangmahan agawi kapur pinsa tangku ka jingim. Badi na takadaw kay kabalatho ngan ong ipi kamdei na kabanta ban pensniu kajing tho ka Bible kalong na kabanta ban penbahi kenang bangin du perkhan kalong ni em kumta. Namar ya kay kabalatho latho. Namar ba kibriu kibala persat mensim. Da ublay ngan ong ipi haba kito nadu kamensim nadu kadonut. Ti ki barokot ki jingle ki jingkam jong ubrio pan kam de ka jingla no ubrio kade hi ka jingla no ublay namar ubrio ude ubay jantam mat ublay ti deina takada ba ki brio ki pat sngutu ka ka bor jong ukun bat ka ka bor jong ukpa ha kerteng jong ublay ukpa warnong brio ukun perthei ude ubrio hi ken ba ublay uthawi ubrio dak ha ka dur jong uj ha ka dur jong uhi. Ba unlong kenrat ya kini kendau ke siap. Ba unlong kenrat halor ke jong ni pertai. Henry da ka ba ngingu ngidem ban ngi pen kraw yo blay ter kenrat. Ngin yo syong ha kini kendau bat un ai ya kert yangi karta ke berjalan. Henry la da ngim sngotu ngim pen kraw ya kerteng jong blay ukpa ba beneng. Ngan ong ipi kan don jengmut ayu yangi bangi ngin sngo start haladi. Bat kita ke jing sngo start jongi kin chulong leno tang hajing perkhat brio jongi. Ban kanam keburam nginom yo halaki brio hi ngidon la hala ka jong kajing sarong ngan ong kajing sarong brio Henry jar ubaklet ya ka kerteng jong ublay ubalor tam ngan ong ipi an saklet no ti menta kukun tepen kemen yala dia kat bakot la kabur
bat to ai ya kijing terwa ki bahok ha utrai ublei mo badi ublei to kan mau ba ka jingyam kan tut banwan bat ya karai jong kanyamra empat pentip ya phi hanrai bun kibriu de ki bala hikai kidon ki bala hikai kata kanyamra ka jing serkhei jong kanyamra ai mo klempat hikai ru hanrai la batai ki baru khat snow bala asyong yele de habeneng snow bala atip hanrai ngang ong ipi dan manu batip bat ikajing yap la jong wat ikajing im la jong lano ngin im lano ngin yap lano nkha bat lano nyap dan batip ti kita ki batip ya kata ki dei tang kinong le bertong ong ipi kita ki bakren ya kata ni ki bakot ya kajing yap ki dei kita hi ki ba ya kajing yap kita ki bateng kajing yap ki dei kita hi bakot kajing yap Henry jar uba aingu yo ublei ha ublei mdan jing yap wal dang yap ngilong ki kum ki baim Henry ngan ong ipi ya ke ka bangi ngile ngi kampan ngi habjit nala dehi jit ya kading ne ka umru pyaban jit namar kadon ka benta ya kading bat ka ubrio ubora da kading ya kading kamut uta ubrio ude ubakwa ka jing sniu lada ubri uyu i kading kelas dangklang uthe no daka uta ude urubah ti de na kata kadau tongin ya perkhat bah hala ki jingmut jing perkhat jongi yoi yakinia kiba aiding ngan ong ipi borobor ngipat yam melenang hakata kajing aiding ti henrei tolong borobor ubri upasian bat haba pi kading kelaklang the daka bat kata kading kan lim no ti de na kata kadau ba hala kijing le kijing kam kalong be tang kiriu sampang ber kiriu sungthu ki bas nguthu ya kijing keren jing khana handrei hakiriu bi kalong be tang kajing kentho bat kajing keno handrei phinomla ei pde ba phinyo ya ka result naki bakila ban ai ya kanuk sababha lane bakila ban ai jingmut ipi ti de na kata kadau tolong borobor ki basian bat to ye puson bat ya karai jong kanyamra empat pentip hapi tole abha ya ulok siwa bapin yam bat tole sebun ya u kat bapila wat pendu ya ladi ya ki eki babaha ki ba don menta wat pelaj ya ki eki ki ba pibet ban kwa hatu pin hap no yala ka kamai ha uipan bat ya sam ya ka jingmi ka sep lajong da ka bakhalai nusem namar kata to ai bat to sim bat to penkemen yela dia namar kanyamra phim yo le pahu pahai shu baro ki ki baim ki kelarim kum kajankup naba don karai nadu manbarim kabaong medei banyap kum kisla ki bami na udieng sanyum kiwei kitelor kadba kiwei pat kisei kumta kilong kipateng benriu kibada kado bat kesnam yap uwei ka uwei pan man la kambriu katrony bat ka yap tu rengkat bat ka uyap ru ubala thau yaka kabawat ya kajing stan suk ubriu uba puson sepang kajing stan bat uba pensong nia sepang kajing tip uta uba pensong nia hala kajing mut sepang kirukom jongka puson ru ya kijing maya jongka tobe ya kijing stan kum unong be meran bat to aptham ha kilentia jongka uta uba phngoj na kijing khang yit jongka sngap ru na jingkhang jongka uta uba share dara hajan yeng jongka si ya kispe yeng jan ha kenro jongka penyang yala ka yeng jan hajan jongka bat unsa haka jaka sa kaba idon buram bu yalaki khun hapo kajakari jongka bat share dara hapo kitrat jongka ya anyada da ka na ka jingsien bat yo shong yo sa hapdeng ka buram jongka uta uting
uta ubatieng buram ya utrai unle ya kanie bat uta ubatriang ya kaan unyo jingstan kan wan ya kendu ya kum ka kemi bat kan periang ya kum ka samla lej kurim kan besa ya da ukpu ka jing sempang bat kan pendi ya da ka ka jingstan un syong syania haka bat un un kersan ya ladi haka bat un sya penderan kan kentiu jot ya halor ki para marjan marpa bat kan penkeren ya hapdeng kajing yalang un yo jing suk mensiem bat kapang sngiat jong kajing kemen bat un yo kanam kabani si junom kiriu bi kin yo yaka bat kiriu boman kin yo i yaka kajingai ba na kiriu sarong ban kiriu syukur kimnang perkhat sapang jongka kajing rwa yero kam ya dur hakar miang sentur jong uriu boman namar kamwan satya na utrai naba ya kajing rwa yero dei ban kan ut ha kajing stan bat utrai un kerku kerdo yaka kamon balai lu jong ubriu wat ong dei namar utrai ken bangal halia pam namar un omle ya kaba isi wat ong dei ma ubalayalam baklayanga naba don kam satya ya uriu boman utrai ijli ya ka kenjajing sneu baro bat kitu kibating buram ya kin i satya ya ka dei ma ubalathaw ya ubrio ha ka basdang ban ula ino ya ha ka jaka jong kamon jong ban ula ino ya halaka jong kamon lada pikwa pila ban sumar ya ki hukum bat ban lehok kasyong hakamon jong pihi ulabu akmat jong pi kading bat ka tokenir ya lakakti kanu nakini pikwa hakmat jong ubrio don kajing bat kajing yam bat an ai ya kata kaba ujit nakini naba kajing stat jong utrai kalong kaba krausan udon bor baro bat i baro kikmat jong kipei dengong ya kitu kibating burom kikmat jong kipei dengong ya kitu kibating burom ya bat itu ya kawei pakawei kakam jong ubriu syamla hukum yano banle boman ju ai jing bit yano banle sniu kani kajutang jong ublay kani kaktian jong ublay ngasngongu ya ublay ti menta balay ba ngahap ban kran kat ba ngala la ibor namar ba ngai ba ka imlang salang kadon kam sibun ki bande ti dena takadaw haba pet bun sin pia lengo henre ngan ong pi hadu menta kajing le kajing kam junga kam de hiru kajing la kajunga don kibrio ki bayero ki ong boss ngan ong pi ngam snotnat bapin ong boss don kibrio ki bo ong bu a nga yeladi ngam la man pensai pi namar ba ngadi ne ngam di ru ngan ong pi hala kajung jingstan kibri ujungi kidi kipen badai tang manga badon pisah handrei kibri kebasian kidi habadai pur tede nak takadaw judon batip hiru haba pidi ti kibri ujungi kidi kamut long ban pen kenang bakin kikwa bantip ngadi ne ngamdi handrei ka jingdi kamdon kano ka jingmut kaba ong bait ba phindi lane phimdi kata kamon balilu jong ubriu kajing sngotu jong ubriu handrei haba phidi wali penbuat ikiwei di yalade naili penbuat pad ikiwei ti bonsen pede hakajing jungi di utanga buat ke tengah ti nle kumnopan ti dena takadaw kajing sngotu bat kajing sempang ngin ya perkhat hi halade simet
Namar omdan manu bala ban pentian ya kajing bam ha kasentur jungpi. Deida kajing le kajing kam naladehi ba ngisala ban kela. Ngan ong yipi kajing ilam bakla jungki brio. Teng nalade pim trek ban kela hana pi lech satu sijaka un penduai yipi. Hatu lada pi mon ban kela uta unong penduai jungpi ula un pen kela yipi. Ngam ngej. Deina kata daun ong yipi balipat uja kuk sikuk uya tengku bat halaki jing bakla pat halaki singi uyat kaju se kaju kalenti. Dan jengmut Namar balai ngan ong ipi haba pijan tot piyat na kaju kalenti pijan tot cis pasien na kaju kalenti kam don jengmut hiru ya kata kajing ya enti kejumpi Henry lada sisien pijan tot pila ban kiarno kamut uta udi uru senguthu tidena takadau ba kajing im jungi kibrio bun ki ba ngimat kajing im jungi om dei tang yang asimet leni om dei tang yepi simet ya baro lang kaju kabenta kabaha kaba ublei terkendat ula hukum ula benta nang kabenta jungi kibrio Henry jar ubanang tang mon bisari kiwei kat baya lade syam layu bad ila kadonut ila kamersiam lajong syam layu kata kamut udei uru pojat Henry ka epa nga pasat jingmut yepi ngong tolong borobor kiba perkat kiba puson naladehi Namar kabaha kasniu kadin naladehi lada pilong ubriu bosian kamut pinang kam krau chu haba pi perkat pi puson Henry lada pidi uriu babiet kamut pithat hiru ban sngam ya kajing sisa lani ban perkat ban puson namar ba kepenuit ya kajing mut jung perkat jung uru biet bat uru boman tidin yang takadau ba kai kaba kajing mentoy kabang iyo na ka Bible namar kalong yengi bangin perkat in puson haladehi simet omdei dakaba ngin ya penirong hakamat jong babun balangmu ba kajing le kajing kam jonga ni sngo ba ndanga alej pahat saying mani ne lej ya sang ba jing sngo hok jing sngo khu kat ba kibriu ki bopet ki yo pat ya kajing le kajing kam bat kitip ya kajing le kajing kam kat no ki thaj bat ki isi no ban pet Henry kimnut ban ongi namar balai baro ngi long lang kumju tidei nang takadau kibriu ki perkat kiba sngotu pat kisuri sekendong kimtre ban keran Henry balai iba deng pat ikran kumni namar khanang ba pindu perkat nada kalong kumta kamut kapan sngoram ba ya kita ki balai erong dapen irong sejrong kapan sngoram ngamla ban kano ngamla mention Henry babun hi ngaong kadai kajing berong kamut kajing berong tang najrong kamut kapan ithamula ya uriu perkan ngapet yeki ngi ibiria deina takadau hawabun ki comments hangtu ki comments singa ni kanang pun pu samberki nga namar balai babun hi kisngau thik kumba kila syong habeneng Henry kimtip ka banja kajing im jung kiru kim simla perkan kisngau thik kumba kila don lupa habeneng ti Henry kim simla tip de wat ya ke bajaman la kasngiru tidei na takadau ngon ongi pi tolong borobor kibriu kiba perkan kiba puson hi haladei simet lada piyo jingmut na ki jingkran jong kani ke YouTube channel badeng dotrong ti perkat puson sa like share subscribe lada pim pat sngotu kabha banai page ngamla ban penbor kabha banai page nai comments nai page sendan Henry jar ki bapej perkat puson sa like share subscribe kani kadai ka ba nga jukran nadu mansua ngam syam loong yipi ban pej yanga Henry to perkat hinala dia lada ka pen mento yipi ngamla ban ong nai pej yanga lani to pej yanga namar ba ngala dep ong yipi bangari tang ubriu ngam syam latip ya ka ka banjaya nga la sa singi namar ki baru khoj kilong hi kajing peniat kajung ublei ti tangkini kentien
kublai sibon ni fiboro kamiet pasuk bakamen. Kasuk.